simpan ai kublai ban priang subhai pi bro shone channel jangi te kan por ba klip mar ba menta topik mo ko bang yan yele kan por ko long sipang jing thu khana la ne story ko badon halendat jong ko we ni jing ruai ke ba jing tenat ba ban ruai ya ka kham tam ha ke jing seng lang kata kalong kenembar jing ruai ke ba saus pa khatar ke ba hila ban syam kot kumna kot jing ruai ke bala penmi da ka khasi jantia Presbyterian Assembly jong ka balang Presbyterian hari India bat ke kerteng jong kata jing ruai kalong long komon jong me atrai babha ti suap ni ya seprang tong ya sengap kendiat ya kene jing ruai long komon jong me atrai babha hajing im jong me baro shilta halakas ni tu bin mami mon baku jong me pangin yole ya kan jing ruai ke bangil so tenat saban ruai ya ka la thau bat snai ya ka da ka we ni kinong yalap mat ke balong ruk sakri ke basit raham ku jong oblei ke balong ruk kum kanong hikai ha ka bible study bat ke balong ruk kanong yalap ke basit raham ke balapoi seki babon kijaka joko perthai khamtam saki ri Afrika bat ke kerteng ke jongka kalong ka adi laidi polat kendiat sepang ke jing im jong ka polat long bala khaya ka adi laidi polat saka art nyutrik brain ubar joko senam sejar praspak dupuar ha Bloomfield Iowa haka ri United States of America bat ke kerteng jongka ningkong long ba kalong kasara Addison Polat Andre hadin nang talong makalapan kelano saka adi laidi Polat nomor bakam sutenat ya kerteng ke ba kikimi kipa jongka kilaai long bakala pendap ya jing pule jongka naik babun teli kiskur ke ba kelalek ningkong hadan mak nang tah Iowa nang tah ke school Haval Paraiso nang tah pok ke state Indiana bat nang tah pak de kelalek ke school Boston School of Oratory bat ke bakat do e kelalek ke school ke jong Moody Bible Institute ha Chicago bat ha Illinois jongka United States of America hadin bakal pendap je jing pule jongka laong ba ka Adelaide Polat kelas sedang ningkong bantrei kum kenong hikai lani kum kenong ai Bible study ha ki babun ki school kentai lani girl school ki badon ha kanong ba Chicago nang ta laong kelas sedang bandrung ha ka kam yalap da ka bayarap yo John Alexander Dowie ha ka healing service jong ulani kata ka jing yaseng penkhia ya ki ba pang ki ba sitom bat ka jing yalap sipang ka jing wan pat ka jong utrai Jesus Christ bat ka pola do ningkong laong ba ka don ya kata ka jing pang diabetes nane ka jing pang sini Andre hadin jong kata ka healing service laong ba kalayo pat ya ka jing kot ka bapura na kata ka jing pang jongka om tak kata Andre laong ba ka pola kalaya rap igwe ki balong kinong yalap ki bayalap yo khubor sipang ka jing wan pat ka jong Jesus Christ sekne sla ka perthai ka Adelaide Polat laong bakal kenduru sibun kijing e bat kiding pengkiang ningkong e laong bakal terang bakal liang bukan longkum kata kanong yalap lane ka missionary saki ri Afrika Andre kata kajing persang ka ningkong jengka laong makam semlo long nomor bomdon kuno ka ministry lane ka balang ka ban kersan pisaya ka makan dek yalap sapo ri Afrika hapadeng kata kajing sono mensim bat kajing snow duk mensim jengka ba kam yo lat ban lek yalap yo gospel laong bakal lek sakawai kajing seng duai lang ha ka ba kala pensilur lane ai mensim ka makan tho ban snai ni kajing ruai ka pau nam ha kata prayer meeting laong ba ka Adelaide Polat ka don hasenda jeng ka we ka rikun thai ka bala kam teman pha kata ka jing duai jong kata ka rikun thai ka bala teman laong ba kata sisa ya ka do nut jong ka Polat sadu kata ha ka bakala duai yo blay bun the i jing ku halor jong ka bat kom juru ha baro kita ki breu ki badon lang hang ta hapo ka jaga duai bat su nang ta kala ong penban compare ka ai ka ban ai ka jing im ka jongi henre long komon jong me hangi baro ha ka ta ka mit hadien ba ka Adelaide Polat kala lik pai no na ka ta ka jing ya duai lang laong ba kita kentin ki ba ka ta teman kala duai
kilayai nek sa ha ka jeng mut jeng perkhat ka jong ka bat chua bukan lek thian o ka jan mit long ba ka adeli di polat kala tho ye kita ki kintin ha ka kot long ka mon jong me atrai ba bha bat ya kan ke jirwai long ba la pen mi ning kong ha ka nam che jar khandai spa nyo bat kala long ka we ni ke jirwai ha ka ba ikistan ha ki poru ka sotanat ha ban ruai ye kan ke jirwai bak adil di polat skala tho nang ta hadin katuk ni por chua ka thama ba ka baning kong long ba ka adeli di polat kalayo lat ban lech Afrika nak benta panyalap ya gospel henry namar ka jingki ka thama ba ka baning kong long ba ka polat skala lech no syari Scotland bat hadin nang ta kalawan phai pat cha United States bat beteng ya kata kamyalap jongka hapo United States of America wat lah pedeng kata kajing bom don jongka ya kemat ke bekot ke bekia bat kelah hikai ha ka missionary training school hanayak on the Hudson ha kabadon hapo New York bat kumta kalaya beteng ya kam babha jongka nak benta banyalap ya ka gospel ke jong Jesus Christ ka adele di polats kala khalat no ka athau tarik udi sembar kesnam sejak nice pak le pusau na ka jingpang rob short appendix kat ba kadang don halenti bandai saka meeting ka biade na ka balang bat perkhat di ka ma ka biade bat ke Christmas kini ka disengi ka bakhadu jong ka jing im jong ka adele di polat ka breu ka ba kala tho kumba sispa atli e ki jingruai gospel kiba kala sign dan ai kerteng lingkot AAP henry ka weni ki jingruai ka ba kampo nam bat ka ba kam sustenat du ki jingruai jong ka barok ka dei ki jingruai long ka mon jong me atrai ba bha ka jingruai ka bala mi na du ka donut ka bala ai tilut ila de barok jong ka breu ka bala temban bat ka pen kemen ru ye ki bangai hakal yang sodong jong perthai hadu ki sni ki por ka ba menta adin bakal khalat no ka athau tarik di semban jong snam sejar khandai spa lai pusau latap tun burom ye ka adele di polat hakalum jing tap jong ka Elmwood Fort Madison kebetulan hapo Iowa jong ka ri Amerika te ka tung ila poi subakut no jong ni khana lada phi sotanat sabha sa share like bat kum ju tu odum klat pan comment kum nu phi ngau halor ka ni ka khana tat adu bing de siam pat ko video kum lai sibon ni phi barok Hong ka mon jong me ha ki jing e ai bor bang en jong ha jing ya le din jat jong me ban put kat bala ban ba